Khasi Hills District Autonomous District Council matagasngi ka apply tarik na itong arjar pesaw. Pagu Chauhan ubalawan yu kejat hakasian banikong district council hadian ki henyo pulai tali kisnam. Hakani kasngi ulat kejala ulawan pelipat ba ya kathiar bukat ne library kejaka lum thup ya kikot ke council haringkat kejingnon lang chief executive member ke KHADC ubat penyat sings im deputy CEM bat ki MDC. Habakaran syakala pathai khobor mentaka ar pulai tarik na itong UCM ke KHADC ubat penyat sings im ulaong bakani kejingwan yuk kejat jeng ulat kejala kanlong kejingsa jingkan mau hakapateng. Ubak penyat ulaong bakani kejingwan ulat kejala kanwan ra kejingajan hapadeng ke council bat ke office ulat kejala. Ulaong bakani kanlong kejingsa kan mau namar bahakinnya pulai tali kisnam nadu usnam syajar kanai sepak san puar bayo ya ke district council day menta kani ke genti ba uyo ban bu ya kani ke library kejaka balum thup ya baro kejing tho ki ba pher habaya day bat kikot ki ba day bat kariti dustur kasensyar khadar ka khandau ka syiap ka jinglong kerpang haka khenkur khenjat bat ki we de ki kot dan kam ka council Juni kuka Khasi Hills Autonomous District Council menta kesi ka apply tarik naitung senam arja apusau ngisu ban benpau bahkan dei ka jingsa jingken mau haka jiat nanti jing terekam jong ka district council namar ba menta kasngi nakaliang jong ulat kejela Honorable Governor of Meghalaya Shri Pagu Chauhan lawan ban yu kejat hang ni hapo district council kejungi ya ka ban yu ban play pat ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library de ngasro ban penpau kejing ai kublai nakaliang ka council him away nakaliang nadu i deputy CEM ba PNCM i chairman jungi iba lamprang bla ode mulan mentasngi nangtai i deputy chairman jungi iba Charles Marga nangtai baro ki EM bat ki members jongka house i way khamtam ru ngaso ban ai kublai ru yaki officers yaki staff jongka council i way mentakasngi kan long kajing sa kan mau se kajing ya enti jong ka council kajing terekam nambar ba hakini ki nyo pulai tali ki snam nadu usnam khat khandai spa san puar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so kusau ar but they menta kan ni ka kenti bangi yo banbu ya kini ka library ngasutu babun kintip ke ka library kalong kawen na ka jaka ka bangi lum thup ya baro ki jingtho ki ba pher khamtam habai ni ba kani ka library jong ka district council ngibu de ki kot ki ba ya day bat ki riti ki dustur na da kalong hakasinshar khadar na du ki sim du ki raj du ki shnong nang tangibu abide khndo ka syiap ngibu habai day ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjat ke jungi nang tangi don ki record sabade ka ki an ki kendon ki paper ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot hane ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ipi kani ka proceeding register kaban nadu senam khat khandai spa san puar ka first house hakanika hatu ka por kadang day ka United Khasi Genti Hills District Council kani ka first proceeding nadu kitu kisnam de kum kini ka ki ka balong ka spa ka jingtip na kamta jongi ki bamenta badu namta kalawe ni sude bandon ya ka library jong ka council bangin yo banlum thup yakum kini ki jing tho ki ba koridor bha ki badan kam bha ba ngin la ban tip shushu ya ka history jong ka jat riu jungi jong ka ri jungi but aso kemenru bahang ni library nalor ki kot ki ba philai I bila bon don ru ki kot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum I ba BM lanong la tho arteli ki kot la subha nang ta ki ki member ki we ki nong tho kot ki la nani huru ki la don ki ba ai
donation ini te kani dikakot kabarim tu hang ni po library kani na du snam khat plus pa san san te kum kini kai ka ikaba ka jingtmu jongi kum ka council ka longba ngin penruspa ya ka jai penriu khantam abidi ka jingtip te ladang ni kum jai penriu ngi sutu ban trishtom ban wat jingtip habedip ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi ong kitin nong wei ka origin nang nong imi kum nong ya im nya sa kum nong ya trishtom hakipor dan shwa ka library ka de ka ba le sila banong ba ka don lut ya ba aru kum kita ke jingtip then nang ni shakmat ru nasu ban penpau ka jing ai kumlei namar kani ka jing sedang ni kani ka library his council ni sedang ru da ka jing ya tip lang but i librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya don benta jing trishtom lang i deputy chairman jingi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jingmut ki jai kot ki bangi hak ban bu hang ne te ka bakhat do bahagi ni ki nyo pulai teligisnam kani dikasian ka bandingkong kat kum ke record ke bangidon kasian ka bandingkong baulat ka jela unwan banyu kejat hang ni bo distribution te meneru ila kwa banwan shani namar ba idon ka jing stom haki kejat te mla berkiu ini ki mau jingkin te namar takadau la haben inaugurate hang ti bo ketika ground floor te ni sukumen bahkan ni kan sa kan mau kan sa pateng ka jingwan jong governor lat ke jela ban play ni ke library but ngiru kum ka council ni don bha ka jing dei constitutionally ni don bha ka jing dei bo lat ke jela namar pipet ya ka six schedule pipet ya ka edi rules jongi babon ki bills ki bangila wanra po house la kalong ki bills ki ba ya dei ba kanu ka benta sin bangila pas menginane ngidon kam man penlong an ya kini ki bill ki bangi menjur nak yang darbar district council dan kam ya ulat pat ban menjur kenang bakan kelaan klem ka jing menjur jong ulat kani ka bill ka bangi ju pas na district council kalong leno a dan nomor ka ka jingwan yu kejat jong ulat ka des syaka jing sa kan mau but kau baar pat kendong ka jing ya jan ka jing ya dei hapdeng jungi bat ka office jong lat ka jela governor kan long kebayajan nang ni syakmat bat ki babon ki bilru ki badang sa teng ru ila nang yai bodien ki badang kam ha benta ya ka ba council kan yo ban pelong ai kini datang ini he por ka bangi ni khot ki research scholar kum ba sau pungwat ai ka bangi la approve da ka committee hi ban le research halor ki sau pung judge ki research ki jongki nane areas of research habai de ki individual kum Reverend J.J.M. Nichols Roy kum kiwe giriu Pak Mat kum Tirot Singh kyang namba kiwe te kum kini ru ki dot ki research nang ta ki research habai de ka kup kasem ka bam nang ta ka research habai de ba ka khndo ka siap habai de ba ka kum im jungi kum ki jat ru khasi kani ka research ka babon ni ngaso ban pentip ipi bangila dep ban finalize kani bla dep ban penkut but mentangi abstang ke publication. The on the ladap kena ke publication yang gini ikut tu ke baki research scholar kila penkreat kila tray lawat benia but nak kalian council ngin supply ba kini ki sauko teli ikut kunju. The ka ni kan yarap haru wat iki research scholar kiba dena po Meghalaya lene wat dena po India lene wat na syabari ru wat haduk mentaru kila don kumbah riu nyongut kibla wan ban wat cingtip nangi bat balarung hani ka library wat lah empat yo kan play te ngangek scam ba kajing play kani ka library mentasngi kan long kajing mentoy ya ki samla bakwa wat beniak shushu ya babon ki jinglong jiman jongka jabne jungi bat khamtam ru kan long kajing kerku nam ta ka pateng ka banwan kani ka bangi la bu menta le sekanam de kajing mentoy yangi ndai kan dei ya kini ka banwan nang ni shikmat te ngaso ba ka pateng ka jungi ka banwan kan long ban mentoy na ka jingdon ya kini ka library but sakawai ru